Agani kapor nga kuangan duai shuai fi baro akiban sayo sngau biang. Iagani ka jing hikai, iagani ka pyrthei ka bakan jaman sem. Kutruai nga duai ablay hagani kapor. Bamena ai por kutruai yang ngau bahikai. Bat kumjuru ablay iagani ki bayo sngau. Bakan umlong tang ka jing hikai kutruai. Harikan kelalong ka jing shai ka banyalamiki. Bakin sngot ho bat bakiru kindan ke jing angnot. Bakin yok ban rung segani ke pyrthei ke bakan jaman sem. Hoi try ngitip ablay kamday daga man jangi. Kamday daga jing la jangi. Andrei try ablay be it jonga. Ngatip ko try haba mera yaki brio. Sega pyrthei ke bakan jaman sem. Mera yaki ko pakat kumkuman ke jame. Bat ngatuai ablay begini ke jing hikai kin equip yaki negi pangay. Kan penking atiar kan pen yang lepai ki haga jaka ka tikla bahaba ablay be it jonga mera iki shaga bakin jaman sem bakin neat bet bat bakin sngot ho utrai naga ktien ke jame ngada tuai bakin ke jing hikai ke bangan hikai ki shapanga ni ke jingshisha jonga pyrthei ke bakin jaman sem kanda yarap shisha ki bakin la yagaban yahat bat me ablay try ngada tuai bakin ni ke lo ke jingker khu mentag sni menda kerkhuno iki hagi liang baro haka kot ke kia menyadai ki kopana ki aka baro men sumare ke yeng ke same ke jing im jong ki bat bakinang la man shakri bahaya me haka kerteng ke jong chi sungi tuai amen bangini peteng biang ye ke jing hikai ke bangala keren haka jing idei bat ke bakin jaman sem ngala hikai fiadu kumbalai sin bat ngala keren nadu ke voice ke banyofusan bat mentangi la poi sugar voice ke banyo pupra te ngan yai piteng ye ni jing hikai kat ka bang skot ho bangadang don kaman yai piteng namar ngashem haga jing shem jonga ba shibun ba ki brio ki don kaman yo sngo ye ga bakum gane ki jing hikai balai ngam ong banga khamla ban hikai ki wai henry ka wai ka bang shem ka de na ki jing islak na ki jing ya phone bat na kita jing tuai lang bat ki brio ki bubun ki bawan lesi ki bangalai kendo la bun snem bat khamtam hagini ki benai ki snem ki baladep khamtam hagini ki por jong ni ki jing ka bajakat ni ngayo I dan ki brio ki ba klumar bat dan ki brio ki ba nda haba ga jag ni ki aka ngim sngu thulot ye ni ki jing shakri la kum no ka dei bat ka do ko bom dei nakata ka daw ngakwa bangan ong fi kan long ka jing toy bat ngani hikai gani namar kedai ke don kam ngim dei ben nyau stingi gani ke jing hikai bala nangi shakri tang na gani ke pyrthei ke bapau klem da yo rung se ke pyrthei ke bakan jaman sem baro kedai tang ke jing mut dor ni ke jing tharai sudah lada fi shakri yo blai tang na gani ke pyrthei ke bapau ba fi shakri kum to bet bat fi duai jubor bat fi rung jubor da kalenti ke bakan jing la brio jong fi lada pi klempat yo rong shua shaga pyrthei ke bagan jaman sem nganut ban ong kadai tang ke jing persang kaba jing le briu ngampen rame ke tang ngampen du ban sem e bin rai ngakwa ngan pen ifi ke jingshisha na ke ktien ke chong play balada ke dei ba pin shakriu nu play pi hap an rong shua shaga pyrthei ke bagan jaman sem kai ga bangamut ban ong nang ni ke dei banga yo I na ke bible man ta ke singan ra ifi keleng na ke ni ke ktien ke chong play bangayo I kibriu jan baro aga bible ya ke bangamla ngan pen ilot hereka tukat ningan pen I jan baro kibriu aga bible uplay ura iki shaga pyrthei ke bagan jaman sem but kum ga nuksa ngan pen I fi ningkong da fi pulin ka kitab Genesis kala nang ka bakhatsan finlak wat nadu ka kitab Genesis nang bakhatsan bo Abraham uya daga jinget baru play hari ke jinget jong u kandang long hi daga jinget ke bakan jado
lana ublay umra yu usha ko pyrthei bagan jaman sim nakata kadaw ngala ong ifinado ko basdang but ngala yai kren menin singi ngala kren ba pidon kam ye jingsan jo jingai ban san ye jingai na mangayo I ba jingai klemnes no tho ye pyrthei bagan jaman sim kare tang jingai ka ba da kli kam dai da jingai ka ba da do no lan ne mynsiem but hangta ngani thui pi ba pin shai ba uniu bri u Abraham u kpa jo jingai u ba Bible kala ai nam yu ba u kpa jo jingai u dei ka example ka role model jo jingai but piu ikum no bri u la ba ni jingai namar u blai u khlam ni adi u tanga ni ka ptai ga ba pau wala da u ya kum to ha ka tu jaka ka bu ya mu u henry pi lap ha ni ga no ka ba khatsan u blai u ong kum ne ga khat ga khat ar ngan puri habakan se sep no ka sni la sho sam thia yo Abraham bar khmi ke jing snoki o ke jing dom ke khrau kala ngat hu baru trai ula ong Abraham to tip shisha bahau samba jame unlong nong way he ri ko bamdai ke joki kin shakri ru yaki bat kita kin pin shitom ki sounds pa snam bat ke ta jat bin ru ya ka bakin ye shakri nganda bishar baraka din ke ta kin mi no bat ke spa shibon Tima memen yo let chala ki kpa ga jing so on tap ye me ga jing long temen Henry ha ga sa pateng benri yo kin yo wan pai pat chene na ba ga jing le boman ka jong ki amor kampat ladap kala jaru ba ba la sep ka sngi ba ba kala dum tle tle kni kala wat ding ba met dem ba ka sharak ba met ding ka ki apdeng kita gi khat hagada ga sngi utrai ulate ga jutang baro Abraham udang ha usumbai jam engala ai gini giri nadu kawa kari Egypt adu kawa ba kaba kawa Euphrates ba ter pipuli na khat khandai nganum kran ni gani nganum penjurang ni gani namar bayo Islam ngan sipin ifikum ganuksa babaro kibriyo ha Bible nadu Genesis hadu jingpen pau kidai ki barung shaga pyrthei kaba kan jaman se but pipuli nang ne ublai ukwa banyat ba unubriyo daga jingai Henry u Abraham u khamsngu tho ye jutang baru blai but ye ka ega bo blai unsale adin ha ka bo Abraham unum dan shuru dai bo blai pen I lupai u ha ka ba kan jaman sem biu I ang ne ula de pen I lupau ong usumba jame ulong long we ri ka bam dai ka joki but biu I ka ta ka jingshisha din jo Abraham khon Israel ki le chiru Egypt but pi ula pen I lupa ba kini kin shakri kin long rau but ba kin pen shitomru iki biu I ka ta jingshisha Fiu iu da pin iru iki bikin pin shitam saus pa snem ko da ja kum ta teki. Namar din saus pa lai po snem tame ye blai seno iki na jinglang brau kata ka de ko blai la de it hulu pa ya Abraham hakani ka pyrthei bagan jaman sim kan mau la rayu la rayu ka babu ka ong sho sam thiang ne ni tin sho sam thiang ne ka la rayu shi ka pyrthei bagan jaman sim but hiu I udah batai le pau ong ba hadien ba ublai say no iki unda bishar ni ke jat hiu udah bishar ba ong rukum no ong hadien ke takin mi no ba ke spa shibon hiu I ke takin ke ba ublai kuran ba ke jingshisha ba Abraham usanang ba niat ba ublai de ke jingai namar ublai urai ushe ke pyrthei ke ba ke jaman sim nak ke daw so ong pi de snap hai ke ni ke bang kran knang ma bin shai hiu I da hadien jo Abraham hadien bo Abraham ula yap no hiu blai say you Jacob but now blai say you Jacob pipuli na galanang ka ba arbu pra khnang manum slam uni uprioro ublai uran ka plan uran ka jingkular ba naki khon jong u on pen mi igi ki khat arjai but pipuli na ka Bible nda ba Jacob uya u Jacob uya pipuli na ka Bible uya na ko jika ju jika hare ya galanang ka ba arbu pra ka khat ba shipau pipuli ka ang Jacob ula let no na ber shiba ula let chapang krishnang haran ula lappa ya ko Jacob ula sami altana ba sep kisngi but ula shimni ki mau jong ka jaka ka ban pelang ka sankli but ula yo thia ka jaka but ula posni ro ba khmi jinking ba thong ka khandau ka ba khli jong ka ka do beneng ba khmi ro ki angel ublai ki de kiu de hiaraka ba khmi utrai ula yang haneng jong ka ula ongala utrai ublai Abraham kupa jme ublai Isaac kani ka khandau ha ka ba metia amengan aidu ka ba ro sumba jme ula kum ka do met ka khandau ba men sa pai sa priang no se sep ngi shami ngi shetai
ter bat udah kular uang ngakmi ngadon lambat me bat ngan riba ya me hangwang nurukat sege bemelek bat ngan ngan ya lambiang ya me sege negeri na banganam ino ya me tandang lala pendep ya ka bangala ong me ujakap ndo kundi tia ulang shisha utra udan ngani ke jaka bat mangangam simla tiap ikata bat ula snul shep tiang ba ula ong akat no ko bishir khay ngani ke jaka mdan hang nen re tang ka yeng ublahi bat ini galong kherdop jangka benang fiyo iba wat ujakap ru ublai uyalam shua sege perthei ge bukan jaman sim ban peni ke ega ba unsale e jing em jang oba ki khon jang o hadina bo nakata daung wi piu inga shipen inuksan ga kitab Genesis handai la dengan pen in fitar ter ka ega simpor den renga nget bila snotho ba blay wat na do ga kitab Genesis ter u blay yala mi kibriu shaga ba kan jaman sim the people in ga bible singan shipen in fi ga wega nuksa wat yo Isaiah u blay la khat yo ga nang ga baninkong nang ga ar ga la ga sa ga san u la khat la penan kam u la kren la long prophet jog jat ben Israel u bakraw review in da hab umut ben yalam shishu yu shikmat hakala nang ka henriu ka bible kong hak snembos im is Uzziah la yap ngala yu itrai bo shong la khat bjrong bal bal pengin tiu bal ka jan chim piar ju ga pendap ik temple ula yu ik serap aneng bal way udan riu tali ki tap nyang way de ki artali tap de ki khmat de ki artali tap ki jan artali u her bal u yu i ga benang na shukran ka ne u yu i ga benang la ra yu ga bakin tamen sim de hang uyo ege jingkhat ka batikna ba fidena ka taka daw dangi shikri ublay wat aka testament barem ublay ge brio baro ura shiga bakin jaman sem nda ura shiga bakin jaman sem upin ege kraw bat degene ka bapenlong yeki prophet ka penlong ege ge brio jong blay ge testament ge barem bakin sa kraw ge jingya nanti ge joki Fiyo i, de pipule shu khmat le singa shipin i fi kindiat. De pipule kubu Ezekiel le singa shipin i fi kwege le nong. De pipule Ezekiel le nong kaba ar. Fi pipule Ezekiel le nong kaba ar gong. Ula ong hanga ko khonu brio to yang la kijat dengan krena me. Bat mynsiem ula ru hanga ba aba ula krena nga ula pini yang kijat bat ngala yo sngo yo ubo krena nga. Fi de pule yang ne ura u pipule nong balai kawan gitu kat bekli na beneng bat nata de ubamika ka tiang go ngap nata de pipule ter uni upri de ba uplay ura yu ha mynsiem se ko protege bakan jaman sem pikin mau poi shi gitu ko go pen khia pikin mau u Ezekiel u poi shi gitu ke shieng ge beter khong ura katu bara khat ge ke protege bakan jaman sem katu kam dei ka ba dona ge ne ge protege ge ka ba ura yu Ezekiel shi ko protege bakan jaman sem but pigu I jing shikri jong Ezekiel kum lo long na marhaba ublay ura yekibrio shaga bakin jaman sim kini gibrio ki kham khraw ki khamla yaga ban snut hu ublay nakata ka daw pipule wat yu Daniel la galanang ka ba ship la pin pule yu Daniel pin lap nakani kitin ka jong blay wat kitab Daniel la ka shipaw pilap yu Daniel ru aka joguru kam ba habaw le jing sha jing et kuma arfo sni pipule na kitin ka jong blay pilap ba blay ura yu Jesus Christ dan gi ba ang wa angel ngangan ang tu de Jesus Christ but la pen I le pa yu Daniel yu try ge buram jo ba Daniel yu I but nang to la pen I ge ege ban se jash khmat but uni brio u pa shi ge bakan jaman sim but u Daniel ru kraw fi dene te gedaan op die poische testament ge betmai snap ngan pen I fi nang ningen sedang manikai fi la pen I mentan ge san bre nang ningen sedang manikai fi ya ge pertei ge bakan jaman sim fi minen na ge jingi kai jangana de sedang la kren but ngala poische ge to ge point ke banga ai kerteng ge to ge sub heading jo ke banga ongkum nong in rung se ge pertei ge bakan jaman sim ngala pen I fi ge bening kong ge de ge khapat bangi de ben kapat chiki ma ko jong play ka ba ar ke de snam ko jong Jesus Christ but minin ke singal kren kham jrong ba ka de jingi ngila ban rung se ko perthai ke bakan jaman se te men ta singan pen I piang ye ne kum nung in rung jing ne ko perthai ke bakan jaman se but ngala pen I firu ba ublay ura ye ke briu se ko perthai ke bakan jaman se kum no ura ye ke se ko bakan jaman se hare men ta singan pen I da ko wai pat kan nong rib kum no ngin rung shaga perthei ka bakan jaman se filasngo tho kat totally ki points ngala hikaye fi lightly ki sin jam lani ki mau jam shaga perthei ka bakan jaman se menta ka singa nikai yau basao u sin jam lani u mau jam shaga perthei ka bakan jaman se gdai ngimla ngin rung shaga perthei ka bakan jaman se lada mshimra yingi da ka bor ka jong mynsiem bukhoi
Kataga na ika ba hamdan kam shushu na lorga bangala hikai. Nama ban rung shaga pyrthei ga bagan jaman siem. Kam dega man jingi, kam dega jingla jingi, kam dega jingnang jingi. Kadai ba pinwat ya ga bor ga jong mynsiem ba khoi. But nda haba mynsiem ba khoi u hiara ga jaka ga ba pidan. Ublay hakapor pi duai ne hakapor ka pi mani try ne hakapor ka pi puli ka tin ka jong blay ne hakanu gunu ka par jing seng lang ne ka pi don marwe yeng hangno ru ka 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 jing man ka jong blay bahabo man ban ra ifi sha ka pite ka bukan jamin sim un wala la mi fi do min sim ko dia ka testament ka brim ura ka brio dala de but ura ki ka jing pos ne ka jing yot ya balay namar ba hak testament ka brim min sim ko jong blay pat yo ban tray light Lord, como trade testament gibi tamai. Hare nado ni个 gospel ko jong Matthias VOE. Pi ngan pen ifi ni个 por ba u la ra yo Jesus siya pyrthei ka bagin jaman siyam. What kat yo Jesus? U khlam la I na de siya pyrthei ka bagin jaman siyam. Hare la ra yo u daw man siyam ko. Tangi ni puli ni fin lap no Matthias kala nang ko basaw. Bun sin ngalap ya ni ka jingpan siya yo Jesus alol jong lo. Ngala jiyo singaw shibon ki brio ki ba hikai kalong shibon ki jinkar khu ngala jiyo singaw shibon ki brio ki ba keren ni gane bat hoy kalong ka jing mentoy kat kum ka jing yo I hre ha jing pule bible jonga ngala pule kini la bon sin bat ngalap kum ne ngan pen shaifi ka baning kong ka point ka bang bu mentag singi ka dai bala da khatay gi ban rung shi ka pyrthei ka bakan jaman sim ka dai be da ka bor jong min sim khoy ba dai ne ka daw ngan pule gi ni jing shajing it jong jisu na ka lanang ka basaw jong Matthias na ka khat ka baning kong shua ngan pule bat ka khat ka ba ar tangi ni pule ka ongkum ne ana kumta la yalamno yo jisu da mynsiem shagariklaw ba an pen shoy u do satan anda ula shajing it salvos ni but salvomit hadien kata ula tengan ngakwa nga puli suki ba knang ba pinsngoto fi hagani de khat ga bening kong la yalam yo jisu da mynsiem la ra da mynsiem yo jisu shigijing shajing ula cheriklaw kalong ka natural wal kada ga pyrthei ga bapaw haba ang riklaw mo to ga jaka ka balang reach up riklaw ngkhwa na fi la ra u shigata ga jaka but hangta ula charging it na mabalay la ra u da mynsiem khoy ba ula charging it hare fi I inda la ra u da mynsiem shigijing charging it salvos ki za moment tangan hikai shwai gini ga bening ko what jurung shigijing charging it kaba palat na ga laisngi shaneng la da fi charging it kum to da ga bor jong fi da ga jing kwa palat ba fin rong shiga jing charging it jisngi asngi laisngi kata ga dega ka balong normal ka ba biang la da fi charging it tang bala da ga long ka bala hi yele ban di kat bala la da fim di ma pa laisngi kala ban kata ga met jong fi pila fin yo sgi jing pang gi ba haru ko dabat ba ngam don por bang hikai ga jing charging it brai na hikai fi kin biat ai ga por fi la na filai palat na ka laisngi la na filai chega san chega lesi chega shitio chega shibnai chega laiposngi neni lesi chigi taki mokiba poishidu chega salvosngi shanga nong fi wat le yaka da ka babshubut paranok lani da ka babshio jingi kai ba dai ban chega jing sha jingit ba pinio bor na pinio priang no jubab ni papin le e ko pat jing shikri play dan brio ba chule komta ngkhwa ngan ai nang ni jing hikai ga bedon kambala da firung chi jing sha jing it ka palat na ga lais ngi kan mau kat kum ka medical ubriu umla setiaban im klem hapo lais ngi ngkhwa ngan fi lais ngi la kum lu ubriu dang la ban survive ni palat nang ta kan kta e ga jing ka jing khia kan kta lo de ga met ga jong fi na ka ta ga dang ngkhwa ngan fi kan mau abo jisu urung chi jing sha jing it sau pos ngi sau pume ngkhwa ngan fi ga ni ga par shashkor bai ga ta habau jisu urong shiga jing shajing it saupus ngi saupu me fi yu iba u jisu u le mdei daga bola jong la ra yu u dau min sim khoi fi yu I nakata ka dau haba nga kreni ka tuka lais ngi
bahaba kadai ngi ban charging it klem bam klem di lana kumno lana kadai shisha ka jingpen ki ka no play nga khwang anong if what apo lai singiru ngan ong if dangla ban ya namar fikin mau ya ge esta ba kale chige jing charging in nakabentaban yang nakabenta ki jiu ban plat yema ga por ga jong modikai fikin mau ko ong tong ni charging in lai singi lai me klem bam klem di ko kada ka complete fast lani ka total fast ka bagi ong lani ka taka jing charging it ka balong complete ka ba klem bam klem di nga khwa nga nong fi wat ka Esther Mordecai wat ki tu ki jiu ki charging it tanga pot laisngi but nga khwa nga nong fi lada fi charging it palat na ka laisngi klem bam klem di nga khwa nga nong fi palat nang ta kalaban kita igamet jong fi ndrei nga kren kham kloi ni ka por ba nga kren ni ka point ka ba nga ong la yalam daw mynsiem khot yu jisu shagari khlau ba an pinsho yu udo satan but ba un charging it sa fus ni sa fu mit li nda haba la yalam daw mynsiem khot kadan ke jingi per haba u play u yalam daw mynsiem khot ba bin charging it palat na ga lights ni ai ngo u play gata ngam khang ni gata tang ba tikna ba ha ba de mynsiem jong play u bara efi ka ba mi nang ta mde ga jing sarong ba bila ban charging it ka ba mi nang ta ga dai ba bila ban peniap ga jing sarong ga ba bidan ha ga do ga jong fi kan ma ga jing charging it la ga shukran kan dia de ne ga jing charging it kam dai ga ba bile agitation yo play ba fi khamyo e ga juba ba ga bile de ga jing charging it ba play un juba ba la juba be de ga lan ti ga ba dai ngan le de ga kham e wala ile kum ta yo play ga jing charging it ga dai ka ba fi rung da ka ba fi knyano ya ka jing kwa jong ga do but fi peniap lot ke jing sarong but de ke jing charging it ke do baro ke yap ke maladi ke hanga manga ke yap but na pirung ke jing charging it blay yo ban ya lam fi shagalenti ke kham kan jaman sim ke ba pinang la ban ya beru try de ke bor ke jo wal charging it ba pin yo bor wal charging it ba pin yo jubab ke jing duai jong fi wal charging it number ba fi ya bot paralok na kwang no fi charging it kan ber ke motive na ke jing kamu ke ba bet ke ba khoi haga jingshisha ga ktin fasting haga ktin Greek ten rai kamut to cover your mouth kabamut kaba tap no igishintur kabamut gishintur jombi la fidegi babun ktin palat lu tap no igishintur jombi haga jingsha jingen la pikum kren baklai ki bri bikren sniu bikren ni ga bakhlem so tau tap no igishintur ga jombi kitaga de jingmut jong jingsha jingen lani la pi bam kulumar bishu lalot chu bam kat ga yo chu kwa bam mlaim klem bam den kamen tap no igishintur kitaga de jingmut jong fasting but nga kwa ngan ong fi ga ni por nga khlem krene ga fasting re wali sngi ay na marba nga puli ga ni ga lunang ko bisaw nga yo iba den shibon ba ga bri ga lech ga jing charge ga klem snu tho de fi puli nang ne ga lunang ko bisaw ga ktin ga jong blay ga ong la yalam no da mynsiem se gri khlaba an pin show yudo satan wali snu tho ba klai ga ne fi ga ba ga anda ula charging it saw sngi mit saw me hadin ga tawla thnya fi hadien saupos ni saupomet usatngan mdai bo tngan hapo jongi tu saupos ni bo shajing in do satan when le una dan gi be kai kum tanga yo snga bo satan wan ni khoni us saupos ni saupomet wali mut kum ta kham dai kum ta ka ba kong anda ula shajing it saupos ni but saupomet hadien ga tawla tngan ndala kot ka por ka bo blay ula bo yu hanta ka wan gi jing tngan re po itu ki sapu me uji su klem tangan na ba udana ga bor jo men sim ko ta ga ge jing men toy ba la da file chi jing sha jing et hapo jo men sim ko ngai ka ga banga khwangan kran ne da pele jing mot snap ge ne fi yu I hadien ba ula dep ula tangan dei ha ka por ba ula tlot dei hanta ba setan wan but no satan one for you agajin charging it joji so mde buli charging it ushong hot you let to recloud hot you shong to risham hari walit klat wala da met jo ugadan tundre la ra'i udo mynsiem se pyrthei ka bakin jamin sem balai nabar usatan le bakin jamin sem kan mau setan umwan da bakin jado bangin wan ngai idan ke bri persang ga ban le persang setan da ka bakin jado da ka hala da ka perta da ka ba ngakwa na fi wali mut kum ta fin le setan fi hang ni setan de bakin jamin sem uniru de spirit being la ni jing tau bakin jamin sem wan so jisu aga pertai ga bakin jamin sem hagani ga jing sha jing en bat kadan ga jing le apdeng jong ni adin ba ujisu ula dep tlat aga met ga jaw fi puli ang ne nda
upaisha ni uang kumlo uang yu jisu uang lada melang khono blai hukum ini gimau bikin lang kupu ujisu itu uang bam tang da kupu hibu emu brio nrei da ktien barok ba mi na gishintor pet ka babu kong ni ana kum tala yalam yu u shaganong ba ka ba khoi fi haganuru kom setan yalam yu jisu abala yalam do men sima khoi Figani ktian ka bamot ba mdai bo yalam ndai ki dana ka perthai ka bakin jam sim ki laban poi keleng hangni ka perthai ka bakin jam sim haga ju ko por ki laban poi keleng keleng but pu I hangne ka pa ko la yalam no da setan ba shaka people ni ktian ka jom play ko shaka nong ba ka ba khoi but ulabu alor jong ka dong ka temple si rai u cha jong jong ka temple ka bakin jam sim ra sitrong jong temple Jerusalem but nang ta la pen I ya perthai ya ka mo ya la pen I tu ka u setan uang la na melang khun blai tu penno ila de na bala tho un ayu ku mi ki angel chipang jome ken ra eme ki ti ki jonki ba yo khum no me jin thol la ki jat o mau fi I haga ju ko pon dona ri clown re haga bagan jaman sim la ra yu chi jong du temple kani kani perthai ga bagan jaman sim haga men sim ki poi mde bu jisu le yang na jong du temple kamut umta re ra ki ga bagan jaman sim u jisu yu tho wa menam tinju yu tribe blai jome u setan wi la pa yu shu lu bu jong e bu pani yu ki perthai bra ko wai ba ga buram jonki haga no company ga perthai bra ko wai la do dan Jerusalem no ni I ga perthai bra ko wai but ngakwa ba pin su tho kani kadai ka jaka ka bakin jamin sim na malara da mun sim yo jisu da ka bakin jamin sim shaka bakin jamin sim but they don't mun sim jong play bo poi shaka bakin jamin sim but hang ne we can do e ga bodging do mi satan ha ka bakin jamin sim but u satan upin I ya ga per table ko we baruang ya gini ki e baruang an I hamela na men demat mani nga ana kum tau jisu lo ang khilet no me satan na bala tho men mani u tribe play jome tangi u hiru men shakri abakum tau setan ula ino yu bara khami ruki angel kilawan ba ila shakri yu piki angel ruki de ki mynsiem ba kini ruki de ki bakin jaman sim ki wana ka bakin jaman sim ban shakri yu ga perthai ki bakin jaman sim ba ngakwa ngan ong fi ni ka par snga ba fi puli nang ni ka bible ktin ka jong play ka kren shai ba habo jisu ulet ka perthai ki bakin jaman sim u yakin do yaga bakin jaman sim but they haga bakin jaman sim udan haga bo poi keleng but they ne ka daw balay ula ban poi shata they bala ra'yo u daw man sim ko ta ka de bang kwa ngan hikai fi haga ne ka por ba fi de bin sno to bahai ga ne ka tin ga ba ang ra yangi lani fi shak perthai ga bakin jaman sim daw man sim ko wala fossil de ga jo ang shi ang yitak what fossil de nan gibri bale hidla di ba kyong khabrib ki khamat nang ta le khumnu nang ta ya bot lang bat ki wei nang ta ngayo I ya gani hagajing shikri gi jonga ban ngayo I dan gibri ba poi shi ba bakla ki yo pen man da ksuit bat nang ta de ki klumar nang ta de ra ki san ker nang ta ki le klumar bale namar ki poi shi ga jaka ba bakla haba ki klem sha hagajing yalam lani ha ga ba mynsiem jong blai un trade ga bor ba ga jing yalam ga jang ga ba shisha tongan pen I fi gani par kum ganuksa fi iba u petras tongin e pet kendia ye gani knaman pen shai fi I u petras ru the people ki come to the apostle fi puli nang in the bible gal nang ko bishipau ka angum ne agar khat ge bekendai ti kum la shai kat ba kita kidang halenti bat ba kile pai hajan kata gashno u petras ulalet ki usolor yeng banduai hamar ka bandriu buje ti ula snow tngan ban ula kwa ban yo jingbam henrei kat ba kidang pen kre langat ke jinglong ngai hu bat ula yo I ga beneng bala ple bat weu kio udah hiar kum ke jing siang bekrau bala pen hiar na gi saudong ke kendau haga bala don ki kinja berat besau ke jat baro ki kinja papar jong ke kendau ba gi sim jong ke beneng de telawan ke ktiena u ko ong to yang ko petras to peniap to bamro anu petras lo ong kum ta atrai na ngam juba menu menuru ke besang lani ga bam ko tiga ktien ke lawan pat ha u ha ga ba arsen yakaba u bleu la pen ko wat nyo sang me bat ula le igani ha du laisen te la pedang no sait pat yo to kiu shabeneng fi yo igani ga jing yo I pau go jong petras ro kadai ba udang dan ga jaka ga yeng jo u jopa udang duai udang ga jaka yeng breu shang kapal ko sno tngan mo ga met jo u ga tngan udang ga jinglang ba kan jo tngan hendrai ka bible kong
la ra yu ag jinglong rengai ting si tin pareng kam ong ke jinglong rengai ong. Then he fell into a trance. Kabamot la ra yu shikawe pa slip shikawe pa pyrthei kabagan jaman sim. But ndala ra yu shikawe pyrthei kabagan jaman sim. Balay la ra yu pyrthei kabagan jaman sim. Namaru pitras uday ubalayat but mynsiem jong play. But udan haga jinkan slay but gabor jong mynsiem. But ndala ra ublay kwa ban tani yu tu kiyo bakraw. Namaru pitras udan haga jinglong niam. Wat lada ula IT show Jesus Christ ula de sandranu barang ba. Wat lada uday ula mat yu jinkan slay ula le shibon ki kamba. Harika niam jiu katuka niam rim kadang bat yu. Hi kataka de jing jong ubrio. But kataka de jing mentoy ya ke pyrthei ke bagan jaman sim. Fiyo balay la ra yu pitras sa ke bagan jaman sim daw mynsiem koy. Kadaw kaday bau blay yu bau new brio. Hadian bau Cornelius uyo jingpen pau da bau angel wala ga yin Cornelius. Cornelius de gentle. Cornelius de rangba shipai. Cornelius de brio de Jew. Baru Petras hange julet shiki gentle. Kim jialap shiki wepegi gentle la nyau bam khot igi gentle la tu por. But hiu Petras kadang bat kata ka jinglong niam. Ba udang snow khot hi ha kata ka hukum. Udang snow Jew hi udang snow Israel hi. But ublay uklempen slay uklem jet no apostle tang shigi Jew. Harikan mau ublay kwa baga gospel ka deban rong wat shigi gentle ro. Hare wat lada ka Pentecost kala hiar. Mda hamdan ki brio ki belet shigi gentle. Nakata ka daw ublay ulapen pau daw angel ka yung Cornelius. But uda plan baling baga ni sni ka gospel kan rong no shigi gentle. Kani ka bakraw pala na ka Bible. Kapag ka way na ka jingja ki bakraw ki bangalaban ong ngila deban burang bahayo Cornelius ro na mau de brio ubalang fit ia kata ka jingkwa ka jong blay. Baling ba jong ba ula ia ka ban penlong ia ka gospel begini op yang yo mynsiem bekhol begini op yang ia ka jingi to lepai ka jing duai tele bat bakila ban pedang yo Jesus como Messiah. Bat ngakwang nang fi nda habo blay umot ban say yo Petras ia ka bo let siga yeng ka jong Cornelius Henry ublay ura shua siga bagan jaman sim ban break ia ka jing snow niam upen ido tu kill bekraw ba hiana beneng. But ngani tu ifi hang ne ngan kren kindiat lesi. Tanginum di kirki. Nama kini di bangala puli. Fiyo nda habau Petras udah naga jinglang niam. Ula ra'yu ushiga bakin jaman sim utip bamentala ra'yu ushiga bakin jaman sim. Uyu nu kiu bakraw baringkat baga jing siang ke hiarna beneng. Bandau pet yu tu kiu yu igidan gimrat sau kejat ki besang. Ki bala thoa ke kitab jong Moses bam day ban bam. Mas no playing ni fi. Bawat mangi hadu mentang idang dan ki babat ya ke hukum. Bawa mambet ban ba me kata mambet ban ba me kata mambet ban ba me kata ngakwa fin pule bahaya ke Bible. Fiyo yang ni bau Petras hang ni lesi kene de kraw men penifi. Nda habau Petras uyo yang ni utip bagani kene ke bawan no blay no benang. Hiaru kiu ba he. Nang ta uniu kiu ba he adu kat no am tip show na mga Bible kong kiu ba kraw. Ke Bible kong bat ke jing siang bakraw ko lapan hian saudang ke kendau kabamot ka jing kraw ang niu kiu ba he adu kan no uyu ilo digi merat baro ang ni ke saw ke jat kabamot kini merat ke khoi ba ke bam khoi ki don don ang ni bat kawan ke sur no blay ke bang yang Petras peniap bam ngakwa ang ifi ublay ukrana ka bakan jaman sim khnang bo Petras ula ia ka ban bam Henry fiyo yang ni bau Petras ke jinglong niam ke bat. Kat yo blay uong kumne. Kat yo blay uong kumne. Atrai namar uong a blay uong kumno. Dhat bakhat saw ngan pulil nang bisipa uong. Henry Petras uong kum ta lani ngam mday kum ta. Correct what yo blay uong. Mday kum ta atrai. Namar ngam ju bam menuru ke eke besang lani ngabam khoi. Ke Bible ko ang kaktian galawan ka ba arsin ya ka ba blay pen khoi wat nyaw sang mo me hado lai sin haban le ngene uklam bam na khlam yo ibo pen ya bam fi kata ke tradition kata ke bangan ang fi ke religious spirit ke betray hak brio nado ko parado menta
bat you Petros kadang try gini. Play wang yang jat Petros bam peniap tre wang mdai tablay. Ngam jutre. Fini inda kala hiar ke jinglang niam dong. Tap tim tre nong rak tim tre nong dua tim tre nong legi ke ni ngim ju million ni kita but pin you kita kan ni bat you brio do menta what mangi do menta ngani tu figi bala shakri you play ong no kita ka bakin jaman si bro kita don ni jinglang niam mangi rap yang ni bro bambet ikata bamla ban ya bam ikata bit chuban bam ikata shang long fi teng ngiru ngilong kum chu ite ngam kren tang ino kren lang ya ba ro khoi kin mau cek bai ni jinglang niam kala rung menta ke jinglang niam kala rung keleng bat ngakwang no fi balai naman ngim ju tre sho ban rung se ke pyrthei ke bagan jaman se ngakren kam kita ngayo i mentang shakriu blai wat agi ni balang ki baang bade ki bagan jaman se ngim ju tre ban rung se ke bagan jaman se ngilmet i ke pon pe ke ngim tre ban yalam ki briu bagan rung se ke bagan jaman se nak ta daw ko niam ke bat nang tade ngim tre sho i ke ban ko ngo ban ngim shai sho ban ni pai se ke jinglang do ban ke jinglang niam ban hang tang i pai ke be fi hang ni Petros uhap ban lek che yeng Cornelius namar ba yo i ye ke ni ke bagan jaman se kata ka ke jingker khu ke bang yo hai jing shang man ni kai kata balai blai ra ke briu se ke pyrthei ke bagan jaman se ne se kata ka ke we ke point ke bang ko ngong fi blai ra ke briu se ke bagan jaman se mo kwam penan kam ki shu khmat la da fi klam rung se ke bagan jaman se pinom la ban ya ben blai no blai de khra wo yar u ba klot ne briu u de blai ba ke jingot jangi ba ke jingot jang u kam ye dai ba dai ni ka daw yang na ne ban kren se fi ba pi dai ban sno to ba ka to ko balong niam long rigid ngani to fi kam lan jingi dai ber blai yang ne la kwa palat yu Petros bon le na sno dam kan dia Petros ban da rung yeng jong Cornelius ngan jipen i filap hin mud ba Cornelius u de nong yalam sipai bu khrau bodana ga buram le brio blai le brio dwai malagsi ba ai jing ai shi brio bro hare nu brio da wan Petros brio ba khlam puli ba khlam le school hare u new Cornelius ula ban penret iladi ba ga bible ko ngur khat ba arkusan ko nda habo Petros udang rung Cornelius utani u dem na ki kichat chau bat mani u fi i adu kata ka dan ka jinglang jong Cornelius bang mani ndrai fi i Petros peniang wang yang jat ngarung ngalong tang brio ndrai fi puli nang ne nda rung wang kumno wang fitep marsen sedang ke jingkran wang kumno Petros wang fitep kumno ba kalong ko besang yu brio bolong ju banyalok ngani banyajan bat banakawe pekejat benrio na khwang anong fi ngani ko porba la nga wan ong kum tai brio nga mut ban rung ngi brio ong kade ke besang bangan rung ne ndre shurung tang namar ba play khot ngano banong nai asharu umta brio nai ai eru nai sharu bunduai fi kata ka jinglang niam ka bangayo i badan how Petros kadan adu ni gisni badan ki brio bam skolang ban rung shi brio dan sko bat dei kata ka bang khwang na fikan niam ka khang baru play break ke jinglang niam yo Petros da ka ba urung bat hang tang Petros song pen banu play ula pen i nga bangan om nyau u besang la ni bom khoi yo no brio o haban ong ye ke ti namar ula yo i tu kiu ba krau bude basang sudah yo i sniang do bat so trim Petros re haban pen ya ban ba mat nga khwang long fi o hab le chi yin Cornelius bat nga ai ngo you play ba wat kat kan ni jinglong re Petros u le bat fi puli na ga bible na Ukraine chipang mynsiem ko ni iba khat ba saw on kat ba Petros dan kren iba Ukraine ni ga ba long boring ne ngam tip aga no kom bible ko play climb up o te no do mynsiem hagita gi be yo sngaw na ga bible ko kat ba dan kren climb up do na dep ko program kren jong u te no yo mynsiem namar la pediang ye ni hadu ba fi de puli nang ni da ba hiar mynsiem ga ling pelengo Petros kan khat ba saw san ko ki bana ka jingot share ki balanget ki be wan lambat u ki sngaw kan det namara gi gentle lu la te no ye gi jing ay mynsiem ko fi hang ni ga pen kan det ki da lingo ki da kan det bi perkhat ba de tang maki ba de ban yo ye gi jing pen ba de maki ba de ban yo ye mynsiem ko de tang maki dan ki banget ye gi ngi perkhat ba de tang mangi ba de ban yo de tang ye ngi bu bleu e tang ye ngi bu bleu trai shang nang fi bleu kwa ban le chi ki bi ki jat ben shi ba mani bleu taw baro bala da pimrung chi ba kan jaman sien bi nom la ban poi shi gi jing shi kri ki ba la do ba trai tong anum shang slam ni fi yo i wat u apostle paul ro urung shi ba kan jaman sien da sing ni gi jing kai kan jrong namar
Hat nga puli sibon ga Bible nga tip sibon bat nga kwa bangan ailot ifi barokhat fi puli ga lanang ka ba siti ka ba ar ki koren ga lanang ka ba khat ar ngan si puli ga ni kindial ka ong sisha ka de nga ba ne thau buram la khaman to en re ngan wan si jing itu pau ba jing pen pau trai nga itu yu brio ha kris palat khat sau snem ta lau do na ga met ngam tip ne ama ga met ngam tip u blai tip ya u ta la rong no hadu ka ba lai ka beneng te nga itu yu to brio la ha ga met ne ama ga met ngam tip ba u blai tip bala rong no yu adu paradise ba ula yo sno ki kien ki bamla itu ye ki bamde yu brio ba ni to shapang ba kat utang ngan le thau buram ade shapang ile di hi ngan omle thau buram lemda hakita ki jing plot janga to nga kwa nganam kran slam me ne review i gane ro gade ga ba so pol ye to wang nga yo i yo brio ha kris palat khat sau snementa lau dana ga met ngam tip ne ama ga met ngam tip u bleu tip yo ta la rong no adu ko ba lai ka beneng fi poi shidu shi ko ba lai ka beneng na mangi tip no ni ru ba gadan ga ga first heaven na ni ga beneng ka beneng kong ka beneng ga ba arba ga beneng ga ba lai ya ka banganum la bangan hikai lut ang ni na marba kalaban slam hede ke ega banga kwanga na fi gane ga de ga ba apostle paul u yitu shai ai ga testimony ba u play ra u shaga pyrthei ga ba kan jamin sim ba u pen i ho u i jingyo i ka ba ndan bri balaban snow to number 1 ngayo i o brio how kris palat kat sau snementa ngala pule i kini de ki pau sin ngala pule i kini de ki pau sin ka i kini ki jingyo i we ni brio how kris u ba yo i ula palat kat sau snem wang lau dana ga met ngam tip ne ama ga met ngam tip bahaba la na tang bala rong no yu hadu ko balai ke beneng ngai thu yu brio ga met na ama ga met ngam tip u blai tip bala rong no yu du paradise but ngala yo sngaw ki tien ki bamla ba ne thu i ki bam de yu brio ba ne thu fi ha ga jing puli bible jonga ngai yo i ba u paul u apostle paul de brio ba kraw u bo blai u la ayo u ko jing pen pau ba u dei mo u ba hikai shapang u brio u ba po jingi Deu apostol Paul ba hikai shapang utau inner man, lani utau inward man, lani utau brio uba po jengi. Ya uba haba ngi kala ka bamut lapen kai ngi shigi hima ka jong play lapen kai utau brio ba po jengi. But kat kum ka jing puli jonga hangi ngalap ba uni brio ba po jengi ude brio ba kan chaman sim de dau ni bangin net chapneng de ni brio ba po bangin ni snot ho ye ka pyrthei ka ba kan chaman sim but de na ka dau pi in da bala ra yo apsopol shaka ba kan chaman sim u yo i yo brio how chris we ni brio ba how chris uni nga not ban au ude brio u ba kan chaman sim u jong wa apsopol u apostle Paul u beshisha u bo yo i palat khat sausnam but u yo i u oma kamet ne kamet tip ndre yo i yelau jong briu bakin chamen sim ba u new briu u la palat khat sausnam but u yo i adu kat no grow but bala rong u shidu ko balai ka beneng but bo yo snow yiki kintien ki bamla ban snow to ko bamot down new briu bakin chamen sim u yo snow yiki kintien ki bamayan ki jong play de na ka ta down ngakwa ba pintip ba ki briu ki ba crowd jong play kidai ki bala ra iki shaga pyrthei kabakan chaman sim nganam pen slam ngala kren kandiat igane ba uyanes rupi puli hadu kitab jing pen pau filap ba uyanes ngala dep kren igane menin but ngala gini ki singi ngamut benang Haga kitab jing pen pau nang bening kong rekat bekendai wang mangau yo ane subo para bange jongfi but unang yo bentale mag jing jing jar but hima ka jing yaisha u Jesus Christ ngala dana ka ta dol nang yo bal khat patmas nak benta ka kitino blay ben nak benta ka jing playo Jesus Christ ngala long how mensi mag sni try fi kita ka kitin kamot la ra yo Yohanes mdai shu tang bong dana ka dol nang patmas marway hari la ra yo hakabakin chaman sim baru dan haka jaka kabakin chaman sim uyo snawi ke surga jong Jesus Christ ba uang ngangalaw alpha baru omega baru uang ngalaw baningkong baru khado baru sapat ho itu ke shithi shigi balang ba nang taw yo iyo try ke puram jong ke jingmi pat ke puram ke jong dai na kita daw ngakran ni keningan pen kut no ang ne ba kumnong in rung shigi pyrthei ke bakin chaman sim dai da ke bor ke jong men sim ba ko jong play fi you ang alalong how men sim kabamot dai daw men sim jong play bala ra yo Jisu di daw mensi mo jong blay la ra yo Petras di daw mensi mo jong blay la ra yo Apostle Paul
ba de do mynsiem khot ra yu yanes ba unio ika kitab chingpen pau ba de ne ka daw man ta gisni na kwa nganong ifingi ru ni dana ga ya ka to mynsiem ko bat nga kwa ba pindan ka jing ang not banong try ra inga shagani ga bakin jaman sem ngan sapen ifi la shai gisni shapang ka pyrthei ga bakin jaman sem shushu haga jinga dai bat ki bor jing dum bat ka mynsiem paman bat ngan pen ifi ru ka ga jing men toy ka bangi yo habo bleu ra ingi shaga pyrthei ga bakin jaman sem ku bleu shibon ngala duwai na du basdang ngai bleu la ka khui fi bat hagani ga pon nga kwa nganong ifi ai u bleu un kur khui fi ai u bleu un pelong ifi ga jing kur but ai fin de yat da ka jing snot ho da ka jing snot red da ka do not ka ba wat shisha u bleu da ka ba snap ru ini ka jing hikai kan ya rap ifi ba pin rong shaga ba kan jaman sem try nga ai ngu ime ba kini ki briu menta kila yo sngaw ba ngai ngu ime ku pa ba me pala iki ba kin sngaw but nga da nget kin try men ra ingi shaga ba kan jaman sem but ya baro kini ki briu ba yo sngaw ba kin poi shaga ta ka pyrthei ga ba kan jaman sem knang ba ki laban ya chikmat kum kini ki briu ki jame ki ba kraw ki ba mela pen pau na ka ktien ka jame nga ai lot shime ka buram ka kerteng ka jong chi sungut wai amen to hagini ka porngan ka pat ifiba fin share biang ikini ka jinkran shiki wai ku mga juang but nga klet shisha bani to ifiba ngala tap yagini la ngala upload yagini apo jong ka to ka channel jong ka grace worship center but fila fin yo upload iki audio ru but iki video shisen click la da fi subscribe yagini ka channel ka bang kren mala ka sunday but fila fin ngap ikamala ka por to blame ka khu ifi blame ka khu ifi nang nish amen